Ti kumnupat parlok pialong ban nga ngit ba pia shat yakrani kumju ikan kumba ngaru kumni ngalo kumju i ti nga ai kuplay ya pi si sian pan haba ya kendu biang hakanika videos vlogs bethan mai ke jonga jong uni snam arjar arsaw mentau banai kala lengkon ban nganget scam ru ba mentau banai kala lengkon bun pi plai pi le syang kling kling shegi jeka per per ne kapo ka ri khasi bi ke jongi ki balong ki jaka ki ba itanan badai ban nganget ba play enjoy baru i kini ki picnic ne ki bam khana e ki ba fly pen bilang perlok la ne shikisam ki jong pi henry nga pat kumni hala ki jong ki kam hi kram da yo la ne yo por sa ban le che kinunu ki kam khawai dawai ne che kinun ki kam ya bam khana ya le sungpha hari haban plejing mut be tang halagi kam ladi hi khanang komdo ban kentiu bat banang pen crunch shu ya kamai jong ni usnam archar up saw ter sakhmat ti hakanika videos bamenta bat pada perlong hang ngadal mentang ne po mulai moro ban ngamut ban ya chisapo pulu nak benta ban len dan kamakawai pan ka jing pasna tiar ke jonga ka ba ngan pen ia fi kanika videos bet ba ngan ai jing kailane bangan ai jing muru ia fi ru kumjo ba pen bun kumni kumba nga le mangai khnang ba kalon ra jing man to hi nak benta jong phi ba nak benta ka jing kasam ko jong phi ru kumjo te perlong sungpha banya penya du bukut yang ka videos ke jonga mata ban ya comments ru kumjo ban share ban like ban subscribe kumjo ya kanika videos ke jonga ko menta ti nginya ya nyo shakma du ban menta ni ngala pe ne jan jing jong ikong roshan wazri ne ga surok ban shapo golfling ti hani around road khanjan ne surok plon ke ban shapo PTS ne police public school or police training school ti nang ne pat pada nganya ne golfling pada ngasa mi ste shapo polo ti tungnya ya shano knya banya penyo artat ya kanika videos ke jonga ka ba menta mo perlong ti perlong mentang la poi pan hane po golfling ban jabang la ya tinani ni kan shetu khana ru ifi khnyar spani ka golfling ban karkum ka jingwal banya jonga lo ong ba kani ka golfling kadi ka madan le ka golf ka ba kawan ha kran ka balai na ki jakai le ka golf la por India na pring ki jakai le ka golf ki balashna karpang hi da ka me mariang ban kadiru ka golf course ka ba ningkong tamapo doba isha ka badan hadu khat pratali ki thliu banyale akai ti kini ki record jongka golf linken ban ki ba pensa nam ya kaneka jaka tad adu ki niki si bamtan marba kari bapau na ma po ka doba isha hi bro kawai ti phidi banya tep ya kani kom ki pa kabri nu tram ya ka jaka jong lo jong ya ka jing sa nam jong ka bri khando kala jong pihak banya tep kan khanang ba kanum pau bi dak ma jong ki wei pat ki bri ki banabar ti tom tang la ya biang shan ban poi stisha pulo ban ngala jan poi artat hiru kumju ti perlu ngani pan ngala poi ngene po stan pening kali po polo ban kabelong ka krdam jongka madan nilakai bol hane po polo ban kani shakal yang kadang jonga kini kidukan bai di jore igum tu terde ni shi khod hane ka yo garo nomor ba bonsin kini ki badi madan hane terterandu badi jan badi jor badi so badi dok hai igum tu kidi tang daki garo sura ki ba ya di jingbam ini ban ngaru om sunang ong ba kanur kom hiru ba kini ki garu ki apui hi pa jeru kan hadu bakin dayo ban sing yo hangni kumni ban penkala business hub ya kanika jaka hangni ti le si kala bandai na jaka nomor ba kanika parking ni ru si yeng bagi bastura te kala bandai kita ni ki daw banong ba ban idur khasi ban de jing de hangni te khamduna hi te tabai la pa ni po
20 kanika lentine ban chapo nong mansong ni grams kumta tertar pentor krai kumto kan perlo kumba pila itibi bangaru amde ubreu ba ruspala ne ba he kamai handringa ditangu riu madan riu ba kumto mo ubam da biang plan ka kamai ka GA te bonsin ngasi ale ban loman lang ki tiara aluminium ki tama kumto ki baling kholing khai kumto kat bang ayo ina du ki siang ki ba la rem e bla kador ki dabar pe ki hiu pe kumto ngasi le ban nyalum pelang sidaka bar anda kila dap kumto sausan kilo ai te ngasi wanra syakani ka jakang nia po pulukan kanini ka dukan bedun ki QE kumniang nia ban ngasi le ban phasna ya ki Q shan ki Q tiu e pan nak banta banyo pun kam hi yang lejong kan ber kam tam e ya ki Q khawai namar ba ki kamran doro kumjo te ngasi le ban wanra bhang ne ba piru bi tang suya nak kan kal ti de ne jan ba shna bai dim to kaman philai i kan ka dukan ni ka bachu ba ki Q ki kitlisha e kum to i ter kan ti tom tangan pni bhai fi shin shapo jo kan ka dukan ban nginya jurub lang ding pa kan ka videos te parokini diki Q ki ba nga la phasna kar pangkrang hangne po dukan ngala a hi jong ki aluminium e ngawra hina la jong ban kabashna ni di tang kabashna te habai di bar kabashna bar pada dei ka shongkat kum ka design ken phi ko ki design ki balong kum no la dei ki ba bun plat ki design ki balong jenat im tuk man ki pui san phola ne ru spa ka nak banta we qa handri la dei ki q bushulong simple ikum tu pada dei kuman inta tang san spa ikum ni bashna mangaru san spa te kini ki q ki bala adap shna i la pening lang ne jong ki breu ikum tu I naru ki karai q shading ta ikum ne reban ru kilong reban bha ban ki isong khia bharu ban ki itna dat kumniru q shading ta ulong itna bha ka rukom wonder igum tu iru ban baswan shadus nya kumni dat q anta kini ki q rat igum ne kini par ki khamstang ban kini ki kitlisharu kilong ki ba itna wonder ba ban bonsin umchu khamyo banda then ki ba na yo igum tu kan ki ba wonder kumnya long khamduna kan yo re matara pelang kumni ki aluminium link khot ing khai kumni I q pe ki da bor pe igum tu igum man phila ban phasna hi kan ka rukom kan pet kumni ru kitlisha screen bha ka rukom long wonder igum tu kan nang ta ngaru asu ajmul ai phikan pa le si yo fia don kityar rem im tu ite phila ban pelang ai kan namta ban yo shna pat kumni ki ban khamtam e ko bangala ong mane ka long ko badon kam halada de ba shna kumin ki q khawai I kini ne namar ba bon sin ki q khawai hi da fi thian yo ki ba 10 kilo ar 4 kilo ai ki khamram pet kumni q ni ru itna bhaga rukom wonder design im tu kum bangala apni lang ai phi ti kumsa kan perlo ngaru asu ajmula pi mo la le se namar ba bunhin ngi ngim de ki bru ki ba ruspa lani ki ba he kamai plan kombolong mga kumne amri ki ba khlan pala ban kamai mo ki ba la ban shu thiet ben ki q in yo im tu ri wala ka tawla ra pi de ki baruspa makna ru de ri phnum yo par pre ki tri kum kini la ra phim phasna kar pang kan pes hen ga long design lom tu q aladen uni kitilshania ulong wonder itna ban u raban ukhya bharu ban sulong songkhya bhar de ba wan kai ki bri aisha ni lene kumtam ho ki khawai ri kumto ru kumchu la de ba fibu dukan ikum ki restaurant cafe lane ki dukan shakhasi kumto ru la da bu hakini ki kitlisha kumni long itna bate tanaru ni kiuru long wan plon ngaru ngala de bisna kumni we kiu ni jan ngala bisna uti we ru ngala sna te la abun ki tiar kum kini bang jusna ru ba nga phasna hakani ka jugo dukan hi ban la abun sing ngala wan neru te kum ta kan perlong ling ba kani ga videos ru ngasu pen I lenti lang ai phi ole si don na pring jo phi bam tem hoi le si la dot yo don na pring jo phi ru ki bre ki bla tep te wan umya sungi igine wan umya thustia kan mo hanri ling ba kani ka videos bam ta pan ngasu pen I na banta ki jong ki to ki bam pat tep kan te perlok pe ni ki tiar ki jonga hang ne da du q he uwei nang ta kutrisha he uwei ban u q shitting tar uwei te baru hne ki don 10 kilo ne ban la shu thapo borni kumne pushing sad ek mala long penan kam iban
bas ru bas stay ishong kya haru te phiru wa jukla da phi itanan gum kini ki jade ban chna jale pan pelang la ki tiar rem kin kap philai kham da pan sab issue yakpor ti perlu kham la bi sung kapor kla ya start shan ban mentang ne pade ngarung o ban khre ban le no mane ne de hapor bangoban ngai ka simne kerang shai bha hanri jaj bakla de no ka portalang te kumta ka mir ka khamdum kloi no khanjar ken te perlu mata panang ne ngadon ne po yo pulu bang ne ban ne ngan nya bang no nakaju klan ti hi bangawan mane nomor ba ngaso bakalong ka khamsok bar ka kham bedru kumchu ban sakawai kamda block plan wala matangani ka kamdeng ka ne ka rukom ya suruk kali yang ne hari ingan persang banya ya kan ka joklen ti hiban kan kham suk kan te polo iling ba kan video sang shupin kan ma fi kan ba phiru le si philaban shimuk salang kumni ka ba ngale mga kan ba phenomia pensep ikai ki charling kholing kai igum tumo ki aluminium khamtam e ki tamakan hare benile benya lum karpang benya pelang shitam le si tangapo shisnam himla bi usu ki alang sandru kiluru I te kanlong ka jugman to hi na kamta ka jong phi hi na marba la da pshu thie dikni ki tiar dei ramru karam bha na marba kilong reben kilong wonder bha ki itanan ban ki basru ki basi gumju ban khamnyar ki bere bukin yadan te kumtale si handre rapia pelang karpang priki tiar likhoding khai phila ban yo kan community tiar ki ba nga bu mga ban penan kam halayeng samna ne de heki dukan ru kumchu sa koi ru perlu ngasu dan bunong ba kum kanika jat kam pade kam sna khu kum ne kan ngai I ba nakalyang jungi ki pa khasi ki dang duna ba ban le kini kan ja business ban le si ru hakawi kalyang apet nga lara ngi wa kaling kum sha yolane sini sepo sor shilong idai kham dunai ru banyo ikini ki jad dukan ki ban pensiona khu kumne kan na ki tiar aluminium bingi juwan ra hi ne yang ikum to te ngasu sungu ban ajing meru ya pi kum ki rupat ba kham tam e ki samla ha kum kan ka perthai kerlu kam kerlu jam ngi den kam ha bangin sedang no community ki jat business ru na marang I ba community ki jat kamru bon bha ki bru ki wat ken na banta ban phashna ki qe community tamba long no duna palat ki dukan pade I na marba hangne po puluru ya ka bangat mga karon tang kan ki dukan hi ba pachna ki jat qe kumne te ngaru ngashu ai men siam lang ya phi ki parlok projor I bro khan mo ki para khasi jungi banginya shim ya komni kamru bangin ya yaklan okanya komni chat kam inor ba kani kamru ka de kawin ki ba ya ba ban ba basab haru po yin po samken na banta ban em ka jing em ne ban singi kam jong na jongru ding haban nang I business ni haban ya let kin ta business ki ba duna ki ba ki wi ki bri ki le I umde ben sha but plan mar ba de shabut pelan turu bun sin kam ya chu dukan ru ande ringi le ka kincha business pede ka ba kham tuna ki wi bikin don ben le tati kam ka kham ya ba kan kita ka cha dukan te perlong matang la poi bang ne apo shlong club mane apo lenti ben she coffee ne ban khamda bunya plat shu ngan put ko no ngani ka videos jonga ka ba menta ka sngi ban ngin se shambyang no ban ya kindu byang pan hakawai pan ka videos bithmai ka jonga ka bangan supply chan hakini ki sngi kita yo ki ban sawan te tangdi ni kintian nga ai khuble ya phi perlong ban apan kan mauru phi ba phnya subha ban ya share ya like bat ya subscribe ru kumjo bat ya ra ban kintiu lai nga ha ka ba snai kini ki videos vlogs ki jonga te tang na kini kintian ai khuble ya phi paro khuble shi bon perlo